Mary Sunrem ipada na po Cambodia is Control Society iban pynshai pi halor ki kejikta jong drugs akan urukom bat kumnuru kala kentiu ya ka HIV hapo kacela Bishbun yang ini kelat kaba ngayo bangan penpau bang ada ikong Mary ada na Meghalaya AIDS Control Society ada ngatri ko cluster program manager ngide pet ya ka East Coast Hills bat kari Bohai district te ngawan hang ne hakmat nga ko ban ai kublei shai ba marbon ba ila ay nga kani kalat namar ba ngiru kom ka wei ka kenhun bangi train na benta ka kot ka khia i train na benta bangin ai jing tep kumnu ni khunyang HIV ula kharoi haka jalla ka jongi te kublei shibon ba marbon ya ka opportunity jong pi ba phin ai kan kalat yang but ma bangam tep bun ki kirteng ki jong pi kublei shibon di uni kunyang HIV ha ka jala ka jongi ngila dan hadu ze 0.09% ka jingdan jong ni kunyang jingpang ha ka jala ka jongi di ngakwa ka kentu iki para samla ngakentu iki ni ki pat ba baro bikin small tho ba uni kunyang ja HIV udon ka benta ka ba phila ban kyar na u da ka ba leche ki jaka ki badon ki jing sumar ti namar ngi ne utla ka Meghalaya AIDS Control Society ni ai ka testing ni ai ka free testing ni ai ka free treatment fi de ban wan shakmat ba phila ban ngin la ban rat ding khong yu niu khyang jing pang HIV te ka bak sosi ka long ru babun na ki para samla ki jongi ki nong shong shnong jongi jong ani ka jala ka jongi ki ngop ngim dei ban ibeng na marteng sing de se haga jing long brew haga jing kwa ban experience yakini ki drugs si kenja di pen buai tingi ngop kumnu pat kalong jing dei bat kadan ka jing dei bat ka jing khyang jing pang HIV ka jing dei kalong namar ba lada u neka ki pedan kamlang yu jo thanyao bala khasna pedan kamlang haga jing bang tip yo ni khunyang HIV ula bandan haga tu how to syringe pe pedan kamlang kumta ken kaya bet te ngaya wer ki khna samla aya wer ki pat ba bakim dei ban tieng namar ho oi wan num tieng wan num pynshai ka jing wat jing perkhat jong pi namar ka treatment ka don namar om baro ki bangop hakini ki jing snew kini ki bayat hagalenti ka bamde ki de ki ba tang ki priu ki balingkar inde tengte haga jing long priu ki dap tang de ki jing bakla henre ngi de ban wan chakmat pat nama ka treatment jong kan ni ka don ti uni khunyang HIV om ba u bam ya tang ya ka bormet re u penbun ki jat jing pang jing shitam kom ka jing pang TB ka jing penher kepok ka man kepor halada pismo tho ba bidan kom gini ki dak kishin dan ne pismo tho ba pila kam bakla ya hap kurim bat no ha ka jing ya lenti ka jong phim de ban ting de pin wan chakmat le chekini ki ICTC center kidan ki integrated counseling and testing center ha Ganishtas hospital ha Negrims hospital ha civil hospital Shillong pinyo ikini ki testing pet lad pidan kinu ki dak kitchen one shakmat nga where people pimde penting hoi ki ong ba sisin ba ngadon yu khunyang HIV ngating yang ngasyak ben ha kasnong ka thaw le se kim wan tang bandi sha shipela ru ha kayeng ka jonga heringan ong ya pi uniu khunyang HIV umdan jingkta yanu lada pia bamlang pedan kamlang ki jan kinep ki tiar kitar ya di shalang ya bamlang dan ujing ya bet thik ling ba kasnam lada pidon ka jing ya hap kurem bat bun ngut garkom ya bet kalong tang sau tli ki benta ka beningkong ling ba ka jing ya shong kha lingkar ka baar ling ba ka jing penan kamlang githnya ki ba kha snam ya penan kamlang ka balai pat ling ba ka jing shim ya kasnam lah naki priu ki ba ting haga bapang dan kam ban ais nam ngidi benit thik naki license blood bank ki beladan haki hospital ki jongi kum haga Ganishtas hospital dungi dan ki license blood bank pendan kami ki lat ki lenti phite bandan kani ki jingtep khnang kumno ban rat ding khong yu new khyang HIV te ka ba sau pat naka kami shei khun lada ka kami ka don yu new khyang HIV lada kam sumar haka por ka babyang ka pit pade ye ikhun haka por bakha Henry ngi nakaliang Meghalaya AIDS Control Society nakaliang ke testing center ngila penklan hado kata-kata bangila la lada kibriu hi ngi kadi ke mentality jongi kibriu nani kata ka jeng perkhat perdain jongi kibriu ngim di banting le ngi teng-teng ngi
long ba ngi hesitate ngim kloi ba ya ka jing semar ngi tie ngi le ran here la da fi wan chakmat ki don ki counselors ru ha ki centers ki jongi ki don ki nong ye selok ha ki centers ki jongi pila ban selok pila ban ye thu ki problems ki jong pi la ne pila don ki nu ki da kishan fi di ban wan namar ka ne ki kmil ki long kmil ki ba pun khun ki don kam ha ban le ka ne ka HIV testing khnang bakin lat na ka ni ka jimpang khna bangila ban ya dai ni khlung i bakha namar la da phiti testa lada ki beliau ki bak ngidon ki NGO ru ki ba trailing ba kan ni na bentai ki tu ki injecting drug users ki bakwa wan chakmat bakwa ban kelano ngila ban ai ga kila ban ngin ling ya fish ki ni ki NGO bakin pinyo eka treatment ka ba biang fi gidon ki OST center ki oral substitution therapy treatment haki hospital ki jo ha possible hospital ru kadon lada fi kwa e ba fin kelak let ni chakmat pendan kam ya kan ni kalat ka ba pimdan kam ban siu pisa tang shi tingkaru di tang kita hi ngadon ban kren kublai shibon tenga